Padang kamat kabajuan, kabakipat ba kajala ki kemilanti, bakata ka reservation policy, kan bed kan biang. Namar ba ki don ka jingtieng, bayo ka jingdop kan wan ka hakalaway ki pateng ki banwan. Hendray, kadon sakaway kamat, kabadon kam banyakran, banyatai. Kadai halor ka jingsyap tieng, bayo ka lasay, jong ka jala, kan don hapadeng ka jingsong dum, kam tam ya ka sorsalong, kadnong ba jong ka jala Meghalaya. Habaya day bat kani kamat, kakenhun usilong mil ukurwa ka atyar, kalahyar sa umyam, ban let ringdor ya ka jinglong jingman jong kapung, kabala ay ka jing syakri ya ki babon, lingba ka kabalang hakar, dagbasam boarding, kata nado balate ya ka house nam, kat kandai spa and rupo. Kumban supentip, kapung umyam kadai kaway na kipung pelang kabakersan ya ka jing penmi boarding ki hydroelectric project, ka umyam stage 1, stage 2, stage 3 bat kumjuru ka umtro project. Kumbalong menta ka jingdon jang ka hakani kapung kalakot satang laihjar shispa nru pusaw pon laisan put hadu ka arpusaw trik jemang arjar apulai. Bat lada kandang duna slam bat kandang beteng haka jingring terkhong haka jingdon ko kan sapoi sya uput baka MEECL kan hap pan khang shisendon ya ka jing penmi boarding. Kumbalong menta ka jing slam ban wan kaliur ni ka jing bam wan uslap. Kak hadu menta ka day ka daw ba jong ka jing terkhong bat ka way ru na ki daw kat kum ka jing yathu jong way unong tray jong ka MEECL. Ubabat kumu president jong ka Coordination Committee of Registered MEECL Employees Associations and Unions. Uba arjur khat ka day namar ka jing bam nang bantingka ya ka hakipor baladap kam tam hakapor election MLA. Ting ini karan baik kajing sisa ma. Kam dan banu begini buri ma. Fiso tu hang ne ka period ka jongi yo flap ma. Ya ka jinglong jonga mariang ka ne ka jela ka jongi. Ke studies kila le ki arpo la kusnem yo ita ke studies brokhaj. Baru ngisi don ya kata maki ki officers ki jongi kisi le kita ki analysis ke jongki ma kumno bangin generate kumno bangin release kini ki ki badai ko bar on generation mangiso thu bah ki banai lin period nginum dan nai kata ada ke basong si gala kalong ba maybe because of this election hagini ke beladap yu berkhaj pini i ba berkhaj ki pai ba ki kemen ba bat ki don ki boong ma ba makaliam nan lut shading ha nama hagini ki nrebna nyobna pramna kan suddenly must end up election but fi gani impact kan massive impact package. Pisu tu hari la dengile lo shading baro shis nem dai ngangai scam ba pai ba unum khunyum habuk tip la kadai menmet arkanta mensngi arkanta arsen chitio hakawai kasnong kim disngo ye kata berdai ngilala ban adjust kita ki arkanta dai hari bakan long massive kumne prakanta shpokanta te kadai kadai ngan chim ba kadai failure kan an kitip hirup kan jia kumne nganum height dia kata fact ki bapnya lagi tip hiba namar ba hati ki por la shu bombay ngan news ta kentien ma la shu bombay kum badan ngaman sing hab use ta ka da kata ka kentien la shu bombay ku de kalong ni kan hakawai kaliang dangshan habai kran mat kilat pathai kubor menteri katanat penmi boarding eti mandal ulihu baga jingdon hakate kapung kadon da upur khnang ban la ban penya yaki hydro project ni ban penmi boarding bot lo ben rap ru da ka ba balada ka kan nang hiar ban si ban hap khang ya ka jing penmi boarding ki hydro project hari phoi. Water level is one of the lowest in the history of Niam. We are at now 3,165 feet, which is the lowest because all along it is 3,170 feet. So if another feet down means we will have to shut down Niam also. So this is the condition. Because see, once there is a permissible limit of the water level up to which we can run our unit. So if it goes below, naturally we'll have to close down. What then? No, we are, see, as of now we will be continuing the present scenario. We need not think that maybe more hours will be increased and all these things. We expect that by the meantime rain also will be there, so things will be normalized. Kumbalong menta ka jing pelip boarding hapo ka jela kadang beteng kumba pra hadu shipo kenta bat ka jingdon ki unit kadai pra million na ka jingdon kam ka balong arspa million unit la ban chupen tipru ba kadai ha ka sen ka baningkong
Bau Menteri Sarkar Jongkatanat Boarding unlet jurep ya kapung yam kata haka khan reu tere ujemmang arja arpulai haringkat pat istat naka IIT Guwahati. Dai hadian kani ke jingwan jurep bau eti mondal ulaong baka jing pensange ya ka jing pilip boarding kan wan satang lada wan hap no uslam bat pendap biang yaki hakipung jongki hydro project. Shu Menteri ula pentip baka sarkar kadang persang ban wat yaki lat ki lenti kumno ban la ban te la kamno yaka jingduna boarding haka jela daga bapet shakiwe kiwe ki lat penmi boarding. Hakawai kaliang kami gelaya high court ru dangshan kala kenthok jur yaka sarkar jela yaka jingbam la jongka ban shem yaki sen jam ki babyang ban khmi halor kani kaman nolor kata ke divisional bench jongka high court ka bakan thop yo chief justice Sanjeev Banerjee bat justice W Dingdo kala batha yaka sarkar jela bat kami gelaya energy corporation limited ban pen sngo lingba ki affidavit yaki lat ki lenti halor kamat jongka jingduna boarding hapo ka jela. Kuble shibun pibro ke keteng jong ngadu yuan mi maria ngadu YouTubers ngasai chna video hau channel teknologi da khasi bat ke konten jonga ke long educative content mah ngasai chna video khamtam na menta ki kena school ti haknik video ngaskwa ban penmenai pi bahkan sadon ke education fair hak arpulai trik bat arpu sau trik jong menta benai hati hapo all saint hall Hajan State Central Library berkampur kan day nadu shipho beje men step hadu san beje janmit tingar ungan don hakatuka education fair. Di hakni ke education fair kin wan kita ki university kita ki college ki bapher pe kin bun ba kin yawan di phila kin man panjung bun naki lada pi kwa shu ban extend ya kata ka jing puli jong pe di oi lada pi wan ni hakatu ke education fair pin yo ya ni free bluetooth earphone pin yo ka gift yak ni di menu bala ban yo ni free bluetooth earphone menu kita ki kena itu ki kena ke bedang shu pass ya ke class 12 jom mentau snem bad ya kitu ki kena arts kidang up ya ke result. And finally ya kitu ki final year degree student kila ban yo yaw neu free bluetooth earphone lada pi1 hakatu ke education fair di ban le ya kata sa pendap ya kini ka sa register ya kini ka form apa description jong kini video kena mengintip kat note ba pin yawan di hoi ban nom clear ban ra lada pd class 12 sara hakatu ke admit card jong pi barang sudah examen hakini lada pd pat final year degree student ra ya ka ID jong pi jong ka college ID jong pi bang intip ba pd kita ki kena mah di kiwi ki kenaru hoi phila ban wan ha ke education fair ban phila ban panjung mut chu la kitu university na kitu college ni na nga phila panjung mut la kwa ban extend chu kata ka jing puli jong phi ti ban yo jing tip company asu phang ke education fair phila ban phone ha ki number phone la ni phila ban check how channel technology da khasiru ngala ban share ba bnya bhash phang kata ti tangkum ta ke video ku ble shiboni pi bro apply page